kublefi baro ki parlo ki opet ya kani ka program Doctor Speak kabang yumalam shapi nagadu darshan kendra Shillong. Hoy kalong ka program ka ba ngangit scam kalawan ra ka jing mentoy ki babon namar ba ka phang nang ni ngi jukran barbor ka phang ka dai ba ka kot ka kya kumno ngintip ban ya dai la din ka jingpang bat kumno ru banwat iklat jingarap habang ipang. Ten rementa ka sngi ngidon kanika jingekran hoy ka dai hi shaphang uni covid khat khandai kanika jingpang ka bangi dang hab hiban ya lethma hadu mentaru hnai ka phang menta ka sngi ka long shaphang ka jinget niam na sing la ban ong bat kanika jing aitika covid khat khandai ka jinget niam bat ka jing aitika te kibanya simbenta menta ka janmit ilong i Dr. Valencia Merbo i bade i orthopedic consultant hapo Bethany Hospital Shillong i Dr. Balajit Nongrum i bade i lead consultant research and apologetics reasons to believe Asia Pacific bat kumjuru i ba Bishar Hiwak Hek i bade i teman besan jong kalum Kshat Presbyterian Church ting petiang sobhaya phi doktor bat kumjuru ni baro angut kirang bai Balajit Nongrum bat i ba Bishar Hiwak Hek benyeshim benta hakani ka program bat hakani ka phang gamanga akdo hanre haswa mangin nyele ikata ngine phasha khindiat sekini ki clippings ublay uang berbor ublay uyarap yak tu ki bayarap yelade bad hak jengit jungi kum ki kristan na ka jingi kai jong jisu ngilap bakalong hak ni kurkom ujisu hak por ba udon hak ni ka slabatai ujisu ulapan khia iki priyo daga ba ong tang daga ktian ulapan khia kidan ki por bagi khlemat ki ba ulak ta iki priyo pan pen khia iki bad kadan do ka khlemat ka ba ujisu ulale kumno ulak khle ya kata ka kendau nang ta ulak ta ulak ta apa ka khmat nang ta ulong yu khli site hata ke pung silwam dengan sengo hukum kani ke por hukum kani ke klimat ngi sengo batong kum kinong yalam nyam kidon ki por ki klimat ki ba mangi pen khia de ke jing dwai jungi ka jing dwai kolong ke bakungsan ye baro ki bro ki banget hau blai ke jing dwai kolong ke bakungsan banyo ya ke jing kot ke jing khia hendai kum ki brio pan kampat biang tetang kata ke jing dwai kidon ki por bagi klimat ki ba ke jing dwai ke di banyak berbor ha ke jug por ngidon kamru ya ki dwai jing im jungi ke man lak sngi ke keren ya kata ke jing cica ba ke jing dwai bat ki dawai kidi banyak rengkat bangi de hakum kan iga klemat ban syuang bai tang ke jing dawai ngasungu banong kata kala banong ke babakala hadu kata ya gitu ki belamat ya gini ke jing pang ke jing stam ke jing kodit kalong ke basir kai ba hadu kata de ngin dawai ba ble unya dai ngi andai ke juga pon ngire banong ki bre ki bakloi pan ko ngu ban yada bat banyarap lem yeladi bat kumju lagi gue kanang ba keni ke jepang keni ke jepang kamde ban sapriang keni ke jepang ke jistam kamde ban kata tingi shim keni kalat ban kentu ya bara ki basngap ya keni ke jingkentu subha let na ka benta keni ka keni ke vaccination let na ka benta keni ke jing ai ya ketika halaki jong ki shnong haki jaka ki bagi shnong ki penkre haki jaka bagi haki jaka ki ba ai ke jing sumar let na ka benta keni ka jing ai ya keni ketika ngale ding ladap ai ko manglakran Archbishop ladap ai ya keni ketika ngi ki basong ni po yung bishop ngil ai ya ketika ngi pensilu ripi namar bangiran kam hakani ka khilmat keni ketika por jong ka khlam keni ketika por jong ka ketma ladan ngimshim ya keni ka jingkit khle banyarap lemi ki bai banyarap ila dia nak benda ke jengkot jengkhia ngasu banong kan bu ya ke jima nak benda jungi ibi bai Timentang inya phasha ka studio ngomong long haswa ke jing ekran ke jungi mentang ka janmiet kalong covid khat khandai ka jinget bat ke jing aitika ki banya simbenta ilong i Dr. Valencia Merbo i Dr. Balajit Nongrum bat i ba Bishar Hek te mentangan phasha ning kong sha i Dr. Merbo te doktor habang ila sngap ya kan ka phang mo ngite bang idon ni covid khat khandai te phila ban chulam phrang khandiat sha phang kata ka jinget bat kan ka jing aitika kublai sibun kong balasuk ya kata jing keli jung pi phang ka jinget bat ka jing aitika ngila ya kren ya kan bun sien hakini ki khandiat benai neduk pasedang ya kan ka vaksin ngia sngo ngila yo sngo ya jing kren ba kum ki banget men chim snem haba ka wan ka covid-19 habala sedang gitu ki lockdown habala sedang gitu ka jing bom yo shu banai shiki yang mani shiki aka ki brio ki lai penlong jing dwai ki lai kerpat jur yo blai kira kerpat jur sha yo blai bo blai un thaula un penmi un ai ka jing start ha kita ki reu start ki reu champang bekin lap ya ka lat
ya kelenti kumno ban penkot lani kumno ban yada lani kumno ban la ban weng ya kataka dia ni kajing pangklam dia rengkat bat kata kajing duai kajing kerpat kajing kibriu ngat scam ba uble kalat uyalam uple lenti ya ki reustat ki bale ya ki kam research ba kin lap kloy ya kataka tika bat haba kilap ya ketika dia hari India jungi nilayo ban sedang penterikam ban ya ketika nado ka khat riu trik ke jong ubanai kulalung kat mentau senem keta ngasngo ke jing jubab ya ke jing duai jong ki banget ba ublei ula jubab ya ke jing duai jong ki ula ki ya ketika bat ketika menta kelaya cakmat ita ngada madong ke jinget bat ketika nilayo ya ke jubab jong ke jing duai nangit ba ketika ke jubab ya ke jing duai jungi Ti hang ni la ring ong bumta doktor kamut ka ba nong ke jing duai la sim na mar nginget ke jinget ngila ban kedau ye jinget om tai jinget kristan mo ni ke jinget jung ki bebe ki jat nyam ru te haga ba haga ni ka pot tingi kum hang ni kum ngi be sim benta hang ni barong ngi di kristan te kum tangi nget ya kata ke jing duai jungi kum ki kristan ba ublei ula jubab bangin nak ban yo ya kan ni ketika te shu tementangan phai sa shi doktor nongrum shu doktor chapang kani ka jinget naman ngi ka don pha kani ka jing yelle apri kibri mo kani ka conflict apdeng ka jinget ka jungki bat kani ka kumno ban shim ya kani ka tika khla ban batai khindet eta boleh sibun kong hika jingkeli but kani gawai ka jingkeli kalong ka badon kambha namar ba bun sin phini ka don ka jinget tingkho hakabiya dei bat ka jinget ka jongi kam tam kum bapi ong mentan kum ki kristan ki banget halor ka ketien ka jong blai pat banget hu blai pat hakawai pat ka benta ka jinget pat halor jong ka jing start science kum bila ong i doktor mentan tinga nget ba bun sin ngi sngo ba i kum ba ka long ba ka ni kini arteli ki tingkho namar ba laranga deu banget ngamdei bangan nget hakatai te tangkawai ka banga syukwa ban ong kalong ka jing lang prang kalong ba ka jinget kristan kamdei kaban yarap yangi kumno ban treat yaw ni COVID-19. Kajinget kristan kapen ya kalinti yangi kumno bangin yo ya kata kajing ya suk bat ublay. Kata kalong kadai ka way ni ki. Kum ka nuksa ha ka benta ka ba nga ngaju tribe ha ka ni ka benta jong ka science bat ka faith lani ka science and religion ngi ji ong ba ka Bible kamde ka science textbook kaban batay benya ba kum hapo ka kitab Genesis ka batay syapang kumno ublay uthaw ya ka beneng bat ya ka khandau te hendre batay pan step by step procedure kumno ba uthaw hendre ka jing thumu jong ka to ka kitab kalong ban ya thu yangi badan ublay ubala thaw badai ublay uba im ubala thaw ya ka beneng bat ya ka khandau te hendre ka ju ka nong rimpan kum unong thaw ublay ulabu hiru ya ki sembo lani ki sembai hakaban kibriu kinlong kibriu kiban riban sumar ya mariang gebo ublay ula thaw badai hangta pengin sa don ya ni ya ka kom perkhat ban ong ba ublay ulabu yu sembai jong research namar ba lebih puli ke kitab Genesis ke lenong ke ba ar ke dekat ke ba khatsan ke ba ong ba ublay hukum ya adam bat ke im bakin sumar ya ke mariang ke bamut bakin dei bakin le ya ke research kin sumar bah kin long kum umali uba pet ya kanu ka keper te hakata ka nongrim ladangi ngi stretch lani ngi pai pat cha science kulum lang kum bakalong nganget ba nangta kami ya kata ka jing sotu ba let's say de ublay ubla kurku wat ya kani ka jing start science te kata ka de ka way ni ki bangi ngi de bingin sotu hakabiya de bat ka kajing ya long bat kajing man jong kani ka klam menta ka ba ka science ru ka don ya kajing batai ba ke ka ba ja hakani ka benta takamut kum ka ong kum ki kristan hi ngim dei long ban ya persya ken ba kata ka bat ka jing ka research lan ka jing wat benya ka badai na kalyang jong ka science hek haba ya dei bat kanu ka ban yarap yangi bat ban yarap lang ki ya pat ben riu hi ken ban ong no bandum don ka jing persya nga ngaju barobor ngaju ong habanga ai ka jing kren halor jong ka subject badon ka good science badon ka bad science ladapi ong ba nganum don ka jing persya nga don ki jing persya hakikat tu kat ni karukom le ya ka science
tinggi dei ban pendan kam ya ka jing mut jing perkhat ya ka jing start ka ba ublei ula ai hangi namar ba ka ketin ka jong ublei ka bible ka hikai yangi la thau ha ka dur ka jong ublei ka ba mut ba ka bor perkhat ka de ka wei ni ki benta ha ka ba ublei ula ai yangi te dei na ka ta ka nongrim ka ba ngangas ngau ngi dei ba ha ka por ka ba kum ka ni bangin pusan bahaya ki daw bat ki nongrim ki jongi ha ka ba dei bat ka bat uniu knyang jingpang bat ha ka ba dei banya kun persya uniu knyang jingpang wat ya ketika ru te kumnungin sim te le singin sia kran kham chikmat ngathai nga so ya hap ta jing ong ju phina ma ka good science and bad science mar ta dangi pet ni ki jing thought but ki jing mo ki jing kan thought jing ki bri ki bon ki ong ka de ka science hi le se na mar ba ki nget hi ba ka uni u virus u umi na ka long so far ka ba mi menta umi hi na ka lab na po ka ba the research te ki ong kani hi ka penong ya ka jing janjar ka ni ndrei ban ya le ban mentar le sing mo doctor ngila ban mi hi na ka lab ban pen mi yo vaccine ru te ko mo ong doctor mentan ka lab ban ka good science but ka bad science but ka don kam ya ka jing so thu jungi kumno bangin pet bat bangin bisa le kata te ba bisa ha ba pet ya ka ni bangi ki kristan ni ong ya da ka jing ngai om da ka jing yo i mong pulia ka bible ko ong kumta te ha ka ba ya dei bat kan ni ka jing pet jungi mentai ni covid khat khandai kan ni ka jing ai tika kumno ngin penun kam ya kan ni ka kentien ka bing ong ya da ka jing ngai om da ka jing yo i kan Kebeli syubur ne kong balasuk nak beta ni ka jingkeli bat ru ki para ki biadon hani ki panelist Dr. Merbo by Dr. Balajit kani kalong ka benta ka bayar bah bi kran ni ka jinget Henry nga sngo ka kta ya ka wei ka jing sngo thu pa ba batang shu ong ka jinget ni sngo ba ka jinget ka ba matla ni la ong ba ka jinget matla Henry kin dia habang ni pe ya ka ni ka jing sngo thu ya ka jinget na ka jing sngo thu jong ka jinget kristan nga sngo ba kam dei ka jinget mala but ngala ban ong gata le si da ka ba ai nuksa nga wan hang ni nga tang shurung mene fi ai shuki nga nga khlam da pe chwa ka ni ka shuki ka la na man kershan nga te kata kamut ba nga shushong mala henry kumnu nga not ban le ya kata namar ba ngala juyu i ba ka shuki plastik bawa la ka dan i kejat i barai kho ru kala ju kershan nga ha ki por ba men chwa kata ka jing yo mat kata ka jing ya kenduk ka jonga kala pen scam ya kata ka jinget jonga bangan nuat ban chuan shong ben ha ka jinget ka stan ru kani ka kentin jinget ka wan nei tai kentin baki grik yong pistes ka bomut balak ban shania balak ban shong balak ban pen shong nong rem tedei ha kata ka e ba teng teng ni shupet ya ka jinget tangkum ka bamat la andre em kam long kumta namar ka jinget hi kam tam ha bangi pai sha ka jinget ka stan ka bakat kum ka nong rem jong ka bible ka ktinu blei ka bangi nget kadi ka jinget ka bala ban pen shong nia bat pen shong nong rem kam dei ka jinget matla ka batang haki jing sngo namar kata bun sin haba kren rush phang ka jinget na sngo ba ni ong bai ka jinget ka mut tang ya ka jing sngo men sim henry em haka bible ngi pule ba haba ong ban i you blei ru kam dei tang da ka men sim kadi ka wen ki hukum ba krau tam haka jinget ka stan ban i you blei henry ngi i you blei da ka jing sngo ngi i you blei da ka men sim ngi i ru you blei da ka jing mut jing perkhan ka bor perkhat ka ba ka pareng le se ki ong ya ka reason da ka bor pen shong nong rem bor pen shong nia ka bor perkhat perdan te namar kata ha ka nu ko nu ka bentahi ka bangi kum ki kristan ki banget ngi ong bangi ya da ka jinget bat om da ka jing yo i ka ba mut ngi da pen shong nong rem pen shong nia perkhat bat nga so tenat kumbuan rai doktor mentan ya ka kentin research ka ba mut ban yai wat benia ri mo ban yai wat benia ban yai ti benia ban yai pen shong nong rem te namar kata haba pai sha ka ne ka jing sngo thu bangia da ka jingen om da ka jing yo i ka ba mut ba ka dei pat ka jinget ka bangila ban pen shong nong rem ka bangila ya ka ban pen shong nia ita i jing sngo i jonga publishi bon ba bisa nam ta ka tu jing pen shai jong phi te Dr. Merbo te menta habangi phai mo habangi ong ta ka jinget ka jing shania habangi phai ya ki mangi phai ki para banget mo habangi pa ya ki vaccine gidang yo i badang bon hi ka jing long arta tien te ha ka nu ko kom ngin la ban kentu ya ki par ha ka nu ko kom kin la ban i ya ka jinget ka jing shania ba kani ka vaccination ani kani ka tika kalong ka jingker khu mo na ublei bat kumno bangin penon kam ya kata ka jinget ke jongi klem da luti no kata ka jinget jongi mol ase bangin yo ya kani ka jinget rap dang ma kani ka tika right kum le shibun ko malasuk sa sien pat ngakwa ban ong kum ni
halor kan ketika ngakwa ban ong ya kibrio namar kumbaka su thu menta kumbaka yat ke por menta kajing su thu jingi kajing seir kajing randien kajong kibrio ban sim ya kan ketika ki ong ngasngau kumba kibrio ki ngau thu bahkan ni ketika kedai ke ek betmai keberang syuan keberang syusiam menta dang sien henre ngakwa ya baru kinong sengap jungi bikin ngau thu ba ketika kedai kepala slam ha start medical ketika kebening kong neng syap lasdang naduk kesnem kat news pa kendai pun riu ketika kebaki ai persya ya unyang teliu naduk kata kepor bagi sedang man ai ketika persya unyang teliu ke research ke jing pen bah ke jing pen janai ya utau tika persya unyang teliu kalau nang ya bat ki ai ketika man la kesnem man la kepor ki ai bat na ketika jingle pi kelepoi seduk kepor ba ya u nyang teliu la rat dengkong u nyang teliu mata don syu haprthai bat nak ta daw ya ka tika ya ka vaksin kebre yo nyang teliu mata don syu ti hadian kata la nang mi saki wei ketika wamut ki vaksin lani tika kila dan haprthai menta la arspa arpo sansnem na kawai kepor syakoi pat rengkat bar kejing start kibrio kinang lap ya kita kejing sitom kejing pang giba kta sibon ya ka jing jong kibrio kidan kejing pang hagipor kaman shwa ya kini ki lain no nyang teliu ki nyang perset kita ka diphtheria gibi ko kutuka bangyong ka whooping cough ni ka jirok so ikasi ki ong kito kilong kijing pang kibala sibon ki gindo i sibon ki khlong kibala ki khlan nak tu kijing sistem dei nak ta daw baki kisami kita kitika ki bon jai bat menta nadu usnem khat khandai spa nyu pra ke sarkar India kala bo da ka kala penong an ba baro ki khlong ki deban long ki ba deban ai tikai ki khlong bat menta baro ki kmi ki pa ki ai tikai ki khlong i khlong ki ba kha po hospital le nadu ko to ka ski marsan khai lasdang ban ai ka vaccination kitika umdei tang ka wei lightly ho to ka ski ba kha bat kumta ki ai hadian shibanai ki ai sa atli lightly kumta lagi jong kitika ki ai ki khlong kat hadu bakina dap si po snem ngamnan kaman batai taki kimi ki pa bro kitip ya kata tip hot badai nang taka daw ba ka jing yap ka jong ki khlong ki ba hapo shisnem kala hiar hadu kata menta hagi por ki ba man shoban sedang ya kata ya to ka immunization program shoban sedang ya to ka jing IT ka ba man ka por ki kna ki khlong gum to ka jing yap jing khlong ba shir kai hadu kata hanre menta haki ri ki bala shai ba kum shapo Europe America haka naka 1000 ki khlong ki ban yap naka tu ki jing pang ki bakta ki khlong tu ki po dang ret kala hiar hadu kata ta kala long hapo kala long ho single digit bang yong ho terlim de shoda ki po harin dia jungi wada dang ngila khat de kata ke developing country ru hanre harin dia jungi ka jing yap jong ki khlong kadang buon habe compare ko patai long arpo khandai naka 1000 sngosi bat sngo diaw man siam hado kata ba haga region haga state jong ile ha megalaya jong ile ka jing yap ki khlong kadang poi saka lai pu khandai naka 1000 bat abang iwat ingin dikidaw ngin siam bagadan ketu ka jing hagi nong gendong kidang buon ki brio ki bampat tre ban simtika ketika kelayat kumta nakwi ka snem shukwi ka snem kinang mi ka nang mi ki jingpang ki bathmai kinang mi ketika ki bathmai bat kumta kila kalami sa hau arhajar khat khandai arhajar arpho dang sedang kumtu ka mi sa kani ka COVID-19 bat kani ki jingpang ka kata hadu kata ki bukas ka pur stat hadu kata omtang ka pur stat ka kata ro hadu kata nomor begitu ki bayo nomor ba ka jing pur stat than ki haban syong ti haban syong kumno ko tu set slung ile di bang mo habya syong pen kenta pen myo syu ka lek ka mi ka wan ti nang ta ka daw ka dan ka jing kirki
haduk kata-kata bandai ban yo no ya ketika te kinong wat benya kita ki researchers kila le kila trish tom shisha kila trish tom but ni em haga jok ke ba ki ki stat ni la ban yo shibun ki ha ka por ka ba kliat but kadi kataru but kadi ru ka daw ba larangin kan mau hau ar hajar lai kadan ke tu ka SARS yang tu ka SARS-CoV-1 ke SARS ke tu ni ka ba ta ba ga ring masem dan bok mengi hari India ke tu ka jingpang ka klamwan kadan tang hari senap ka tu ka ni ke kiri hendrai na do ka tu ka por no new covid baru tu SARS udai virus udai uya seriam udai nak juk ka family ruju udai kur udai jaj ti nak ta daw kila sedang lupa benwat ya ketika na do ka tu ka por but ba one udai nak juk ka family kumta kala kham suk ya kinong wat ya kinong le research bakin lab ya ka vaccine but haba kila lab bar kumta kila lab ban lab ya ka ha ka por ka balingkot mdei syukum ki por mensyua but ki penstet ya ka ta jing wat ru ka dei nak ta daw ba mdon por ban up nomor kelakta mdan syuk kanu ka ri ha ka prathai ba ka di jing pangkam sim lakta badai nak ta ka daw ba kila lab kloi ya ka di ketika Wat kadi kajing pendon kam kalong kajing pendon kam nam ta ka kajing dawa ka bakir kajing dawa ka bakir ki haduk kata-kata ni hang ni ngi sutu te pet ku mendaw snem kan nu kajing pur stet jong ni kajing pang ha peleng ki ni ki khendiat benai kan nu ngut man ka sing yo sngo te mdei syuk tang ki brieu ki ba klanding yo ngitip ki marjan ki bahiyeng ki parlok kila syukulan kram sikram ka stet haduk kata-kata ti dei nang ta ka daw ba ka stet plat kajing pang bat ka jur haduk kata-kata kalong ru ka jingdu haka yo ka kot jung kibrin ma hap sange ne hap sange ka di ka thiet ka tri ka ta tikum ta hap penstet ya ka jing yo tika du ta bat ngi ai ngo kum ngi badan haka profession ngi dap da ka jing sngungo ya ublei ba ngi la yo ka tika ba namar ba ngi la yo ni tika menta kum ngi ba frontliners ba ngi tre man ka sing de ngi la de ba nai tika de ngi tre da ka jing school scam da ju school scam ba yangi la yada to ko blesibun doktor ta ka jing pensyai ka jong pi te nga kwa ban phai pa chi doktor nongdum te habangi pet ya kan ni hoi la pensyai doktor ka tu ya kan ni ka tika te habangi phai ngi pet pat ya kan ni ka jing ong ki briu ba nga te ngam shania ha ka ta ka tika nga shania be ha ublei ubala thau ya nga bat i ong ba ublei hula thau ya ha po jonga ya ka ta ka bor bangala banyele ya ki jing pang te kumno doktor ngin pensyai la ni ka ai ka mo ka jing ya kran ba kum gini ki jing ong jing ki bleu kan sai sin pan kulesi bon kong bal risok kata ko jingkeli kata ko weni ki jingkeli ki ba nganget ki ba bun le se ki badang pet wat hakani ka por ki don kata ka jing keli ha ka jing perkhat ka jongki pat kade ka jing ele hiru ngatharai pat ka weni ki ki ba ngangas ngo ko bangi de ban shai bha kalong kumba ong minne ha bangi dang ye kren kalong ba ka jinget kristan kade kamdei ban pen khia yangi naka covid-19 ka bamut kambatai yangi kumno bangin yo e ka treatment henrei ladangi kumanga ong biang menne ba ka science pat kade le se kade ki ka ba ublehi ha ka jing start ka ba mayan ga jong ulapun urlong bat ula yalam linti but kumangan chuong ya phi ba kupa laningi ong father of modern day science Francis Bacon uong ya kani ka jing ong ka ba science was born in the bosom of Christianity. Kata kadai ka ba uong ba lakaya ka science lani ka start science hapo ka pne jong ka jinget Kristan. Ka ba mut ba kadai ka jinget Kristan kum ka world view lani kum ka yit khmat ka bangi khmi ya kani ka perthai ka wan ra ya kata ka development. Te hapo wan pat ka jingkeli ka jong phi ngidi bun su thu ya kata ba hakabi ekren bat ka jing pen khia ka ba le se khamtam na ka spiritual point na ka jing im kan jamin sim ngi ong ka jing le khrau ka jong ublei mo ka miracle te la da phi pet ya kata wat hapo ka bible ru jisu ula penan kambon ki rukom hakaba upen khia dan ki ba hakaba jisu ula pen khia kumtu hi instantaneously yo kum youtube matla lani ulale pat yaki wei pat ula shu hukum ndai dan pat ke ba ula sim pat dau khndo ubala dan hapo madan banta hapo ki khmat te kabangi ui kalong ba kamdei kaju ladangi don ye kata wat kajing ye pher jingmut kala ye pher le se dan ubayo jing pen khia da ka ba shuyo ye kajing kren kajing hukum kajing jisu dan pat le se ki bayo lingba kajing
kajing ta te tang hang ta shwaru ngila ya don kajing ya pher te henrei nginum ya rung syakata henrei ngide ban sung thu kat ni ba ngide bengin pej bat bengin kmi ya kata kaba ublei hakaba ulhukum bengide bengin sumar yaladi mo baka met kaphat kajongi ketika temple kajong ublei bat ho ngide ban rikho ngide ban wat ikijing yarap ngide ban pej ngide ban kmi kei ke babha kei ke bambha wat hapa bengi pang ni sitom ru ngi juya mare ngim juya song klikti ho ngide ban yadwai ngam ong bangim de ban yadwai wat le sing ngide ban sung thu hiru ba ki doktor bat ki hospitals ki babuan pin ui ba ki la seng ru de da kajingan bat ki babuan hi ki de ki bangit hu blei bat haswa bakin sedang wat ya kajing sumar kajong ki ru ngadon bun ki perlok ki jonga ki badai ki doctors ki bada bu ya ledih kajing duai ba uble un aya ki kajing stan te kamde ki ka bale sing ngide ban kmi ya ki kum ban ong no ba o kani kade la kajong kate de la kajong dan ka slow miracle ka basuki ka ba uble upen khia yangi jai pa jai dan pat ki ba hangtu hi phio mat ya kajing pen khia tengah ngasngo bangidei bangin kenran din kindiat bat bangin kmi bhai kini bangin pusan bha kum mangalo ong menne diki jingmut jing perkhat ki basai ngimdei bangin shu shim bet ba kani ladang shim ya kajingen ka bomut ngalen no ya kani kajing sumar ka bayo bal ladang ngashim pat ya kajing sumar ka bayo ban klet no pat kajing ru kamlong namar ba ka science kamla ban solve lut ika problem kamla ban pensuk yang ayap hi kamla ban ai lut yangi ka jing hun ha ka jing im ka jongi tingi de bingin sung thu baka ka jing im ka de ban long ha ka ta rukom ngi de ban kmi ha ka ta ka nongrim to kuble shibun doctor babi shar ngi kum ki kristan hi nget mo ba nadu kata ka jing hap no briu ha ka pop nadu adam bat ka em hap no ka pop bat gi sami kini ka pop ka daw jong ka pop ki jing janjar ki balai phujai lai furukom tile asi ka jing pang ru ka de ko we ni kita ka ba de na ka daw jo ka jing hap no briu na kata ka jing long janai ka ba uble la thau bat ngi kendu ikini ki jing ki ba kat kini te ha ba ong kum ta te hatu kata ka ni ka jing pin khia ka ba ki briu ki ong ngi nget be tang ho blai la ni satang ho blai don ki ba ong ma ngi nget be tang ho blai and that means ki briu ki ba jet sha bet yo blai ne ki don ba ki briu ki ba jet khadu yo blai namut ka last resort kan yo blai te ha ka ba kum kan ni kum nu nginya kran gen cha phang kan ni ka jing nget kristan ka jongi ka ba ya kan ni ka daw kan kubli shibune kong bala sok ya kata ka jingkali ngasungo bagi kita ki atli ki kanong rem jinget ka jongi kawai kalong habang ya kendu igi jingpang gi jing shitom kalong ka badai bangin yu ya ka jing crowbor ka jong blai ba ublai ula ban pen khia kata ka dei ka ba ningkong bat kumta habang yu ya kata ka jing long ka jong blai ba ublai ulong ubadan bor halor baro halor ka jingpang ba udon ka bor ban pen khia katahi kadai ka jing sedang jong ka jing pen khia angangai henry kata kam pat yangi bangi ngin shong kliktino kadang sakawai pan kaliang ka badan kam yangi bangi ngin skong tho ba ha ka jing kristan ka hikai ya ka jing crowbor ka jong blai bat ru ya ka jing kit kli ka jong yu breu ngidi ban shim ya ka jing kit kli ya ka bangi ngidi ban sumarru ya lede tenamar kata kani kalong ka badan kam bha kum ki kristan bar kum ki banget hau blai hi ula da kim de ki kristan ru ba habaki ki nget bau blai ula ban pen khia ki itu ya kata ka jing crowbor ka jong blai henrei kim len bat kim len dat pat ya kata ka jing shisha ba ublai ula ai hangi ya ka sap blai bangin la ban shim jingkit kli dalade yala de ru ban sumar tenamar kata kalong ka badai yang ban wat ikilat jing sumaru ni shania hu blai ni IT hu blai bat kata kalong ka jing net scam ka jongi hu blai ba ula ban pen khia henrei nginum shong klikti nginai wat ikilat kilenti bat nganget ru baga jing start science hakam tam ka kot ka khia kami da kata bakum no ngin yo ya ka jing start ka jong blai bangin pendan kam ya ka kata ka rukam bakala banlong ka jing kerku ka jing mentoy yangi mdi ban penjat yangi tela dangi sushania be da ka jing ban o blai hun sale iki baro ka bomut kata nginum dan dawai ru nginum dan ru ikilat jing sumar kat ni kat bangi yo nginum yo ru ya kan ka lat pathai kubor kumni ban ya kren ngin shui abet da ka baya dan bawan keli nangi sya kren ya khanasa ten rei namar bangi shim jingkit kli namar kata nginang roy nang par berkata ka dei ka jing ai ka jong blai yangi hangi ubreu ya kata ka sertap jingkit kli
bangi di pendap hok ya ka kata ngasngo ka long kanong rem ke jongi to khubli shibun pa bishar te doktor merbo habang ipet kemni ki brio ki chaptiang kata mo ki babun ki chaptiang kata ya kani ketika hatu ke don nem ke jingi kat bakin di dawai kim chaptiang lada ki takle mandi paracetamol kim chaptiang lada sukpo lan mo kin di dawai kim chaptiang hatu kata ka bangi ju asngo barabor kata ka side effect mo ki dawai hi barabor ki don side effect ketika ka don ni kamde 100% ka ba janai te ka ke jingi phe doktor hapdeng kaba shudi ki dawai bat ketika ka jingnya tray jong ka ki dawai ki drugs bat ketika hatu ka pen em ha barung ha kamet jungi kata ka jingkeli ka balong ka basmutanat kata ka jingkeli ka udawai utray la ka jong ka utika habangi ong bangin ai tika ketika kemut bangin ban penmi ha kamet nganong kum dia habangi ai tika ngi thep hagamet si benta na ketu ka jajing pang ndai kumenta undi corona idan ibenta si et corona virus badet hado kata lo bula red kumta ki sim si et filabun moder kan noi bas ita isim si et ita ibenta jong utu virus ki khle bat ki wei pada ki jai dawai bat ki pen ni ai injection haka met jongi yau tu ben itu benta ba inject ni la khot yut bela development plot bor la pen plot bor henrei haba urung tu ha ka met jongi ka itu bat ka smu tu ba uni udai u nongwei ba ka met kam itu bat kumta ketu ketika ka penlong ya ka met bakan penki bakan kersiu thia ya kata ka len sipai kebadai ban penkre ya sipai ki bani lethma kitu ki sipai hang tu kim itu yung dia nang kongpi timenta iwan itu ibarat kendiat kawan kata ka kajing penkendet thia iki bat kisa mi bani le ya kata ma tika ka vaksin kedai ka ban yada namar yau ni coronavirus dan dawai ban sumar ndai ka tang ban yada kan bagi dawai pada ki dawai ki drugs bangi di pada ki attack ya kutu kajing pangke ti kata ka di kajing per to ngathai kata ngathai ki nong sngap lo ngathai ki la shai ti halor ki adverse effects kumangong pi ladangin puli bah ya kini ki kot kim kajing tho ki bangi mi gin yo ing to ka ba shai ke dar ba ka World Health Organization ka Center for Disease Control bat ka Food and Drug administration gitu kiklem dan kanu kajing bore te syapang kani ketika syapang kani ka kebangi shimngi India ka Covishield kebangi shimngi megala kiklem dan kanu kajing bore syapang ketika but adverse effects jongka kina batai long pi haba kumangala batai mena kendiat syabakin penmi paiba syaban ai paiba keladan syaki trial lani kita kijing persyang ban pej kumno kani ketika kakta ya kibrio la kalong kedan jingma ni kam dan jingma to la da kam dan jingma ki persyang benai ba haba kila ai ki pet kani ka kawan ra ke jing yada ni kam wan ra jing yada da kawan ra ke jing yada haduk kat no nang ta ki haban wat desa kat no dan kaman ai kat tuan ne kam ta kan si 1 ml 2 ml berbor hingi siam ba ya ka vaksin ki ai tang 0.5 ml kata ka dos ki haban daw le research banda kila lab kita ki research bro kat bagi dangi le research kanu ka hagitu ki baki le experiment deh kidan ki brio ni haban aingu ni deban songu ya kitu ki brio ki basya ban aitika kum ki ban experiment hakite kita ki trial le hakinde ni aingu itu ki ni songu itu ki brio but hagitu ki brio ki baki ai ladan kanu kadak kashin kabam dei bandan le se kedan lada ki ai hakisi hajar ngot ki brio na kisi hajar ngot ki brio lese kendan laingot saungot lani shipongot ki badan jing shit tikila tho shipongot ki dan jing shit dan ki ba ong wa lese dan badaj gadaj boy kemet ki tho shipongot kin daj boy kemet hakda gorkom ki tho dot yegi to ki side effects bang yong de ki mention dot borok hoy ti hangta ki sa pet ya ka study ke kata ka side effect kalong ka hadu kan no kebun lada ka shujar ang khat highway hay ar na ka shi hajar na ka shi phojar kebut kam ktai hande lada shibun ba
Sebab hadu 30% kita buat katakan belum kin haweng doi betul kedua ini. Tinak kita kedau ke ki bor ki beri pet yakini ki vaksin ki la ai ke jing shai ki beri tu ba hadu mentahi ngem pat lap kenu ke adverse effect ke pila ban yo lap ban ke jing thamet ke thapat ke bangi bela ai yo pila ban yo ke jing shit ke ban jan tang singar sngi pila ban dan ke jing thakle ke ban jan tang shimet sngi kita ki adverse effects ndrei hadu menta ha pedeng jungi ki bela dep ai ru kidang don hi ya kata ke jing mi benia lada don ki ki jingja ki ba kalam kami lenti le ki ba dia hanu kin record gitu ki jingja balada ki buan ki ban yo ya ke ju te ya ki ju ki sign bet symptom kita mot kin some make note ya kata balada ke ba don jing mai ki jim let's say kin saweng no re hadu mentahi ki ong bai hi bangim pat tip ta sagawe dengan ong ya kini ka test ki le haki balarang ba nomor ba kini ka covid ka kta shwa mencim senam ka kta bitang kirang ba ne nang ta daw ki ka jingle trial ro ki le hakirang ba ki blak hamrang ba te nang ta ka daw ki ong bi da ka ba shai ba ngim pat tip ki long kum no ki long ba kin pat le but don observation te hadu men shim hadu banang sedang jong di banai ngim pat tip ya ka kta kum no ya ki ba armet re hadien na do ka laitrik ha ka laitrik men stem ngila yo ko khubor ba ki kentei ki ba armet kila ban shim kam don jingta yai kelum kata kila la ban tip te nakwai ke por do kadang di ke vaksin ba thamai nakwai ke sngi shakwai ke sngi le sing nang lap ki jing lap ki ba thamai re hadum tahi ke bangi tip ban dong kita ki side effects ki ba shirkai ki ban kata ban kata buon ki briu kum kata kam dan te hadu mentahi ke jing sania kalong bait halor ki jing sham ki jing wat ki data ki ba ki la ban ai hadu mentah namal ki briu mentah pin shu ya tho kum tu kim ngai bat kin ong kwa ban i ki data smo la klem kita kim ngim la ban pin shisha ba ka ai ka jing trekam la ni ka jing ma bala ban mi ne ki vaccine te doktor nongrom habang ipet ya kene ka benta jong ki banget nani jong ka balang ha ka ya dai bat kene ka jing ya ban sim yang ka jing ya daleng ba ketika hadu kat no ba ka kum ki nong yalam jo ka balang lani ka balang hi ka dai ban nong ban sim benta ban nong involve ha ka ban yalam lenti ki brio ban sim ya ki rai ki badai kat kum ka jing so tho jong ki ken kita ka jing kili kong kalong ka ba yanga bangan jubam namar ba ngamde unong yalam balang le se kata inang hampen prat lenti shu i bishar hendrei tangka wei ka bangang sngo kalong ka badon kam yangi bengin sngo thu ha ka be dei bat kani kalong ba ngi kum ki breru ngi don la ka jong ka jingkit kli bat shu kum ki banget hau blai namar kum menta kum ka nuksa le se hangni ngi don bat pi banya persyang banya peliu jingmun halor kani ndreng ye deng hiru ya kani kamas te kalong ke ka ba penwit yang ngiru syurukam mo tang don ka por ka bangi ngim ju deng mas ndreng mentangi hab banya deng mas te ndreng ka dei namar bangi don kata ka jing perkhat lem lani ka jing kit kli lang ye wei te namar kata ka daw ngisim yo wei mau jam uban long no ka jing yarap ha kata ka benta te le se kamlong yanga ka babha lani ka badai bangangan ong bamanu bat kum kinong yalam balang lani ki balang ki de benle kumni lani ki de benle kumtai hendrai tangka wei ka banganga sngo ka bamangi ngi dei bengin persyang ban pensung thu bha ya ki brio kalong ba ho ngidon ka hok bangingin rai te hendrai ka jingken tu ba ka jing perkhat jonga kum wei pan ubalong udkhot jong ka balang pan kalong bangangan shim ye kini ki ki bangila yo kum ka jing pensyai halor jong kani ka tika la kalong ban ai lani banum ai to ai bakan long no ke ka bangingin don ka jing mut perkhat ka ba le sila da bu da ka kentin nong way ka balong open minded ban yo yakini ki figures ki statistics ban page ki research work ki bale pat kum juru banum sya yalam bakla tang hakikat tu kat ni ki bale si ka opinion ka bala long scam namar ba ka way kum ba ngadang ong ikat tu kat ni ki perlok perjor ki jonga kalong bangi don hakani ga juk ka bamenta ka bangi don ki
ki views lani ki bala long polarize ba ka bamut ba ngidon ki views ki ba katu kat ni ki ba ong bet badai bet ban ai dan pat ki ba ong ngim dei bet ban ai namar kan nongrim ga jongi ka deh ka jinget te henre ngapat ngasngo ba ngidei bangin shim yikini ki statistics ngidei benda perkhat benda pusan bah halor jong kini ki baro habangi ngikmi yakini ki jing ja kerpang yakani ki jingpang ke bawan lingbau ni kunyang jingpang namar bangangas ngau ba ngidei ban make ngidei ban shim ki rai ki balong inform but kim dei ban long ki balong halor jong ka jinglong ignorant lani ka jing bamtip lani yok kumno ka kadai ke ke babha te henrengi klem shim lani yok kadai ke ke bambha ka bangim dei ban shim te ngam ong ke bangi David ban le lani ngim dei ban le hende to ai ka jing kentu ka jonga kalong to ngin shim ngin penen kami ke jing mut jing perkhat ke jongi ngin de puson bah halor kani but ngin de respect bah yaki decisions jongki beriuru namar nganget ba wat hangni ru kumi Dr. Marbo ro in kubur lang ikani ba mdan bapenbor yanu mdan bapenbor habapang basitam ngimlet penbor iki beriu bikin di dawai mo kadai ka jing sngo nama kidan bon ki bale se ki bangingi de bingin bu ha kum kan nongrim te tangkat ta ka banganga ngadon bangan ai ya ka jing pensyai Kubli shibun doktor ta ka jing pensyai ke jong phi hindian te ba bishar habangi pet ya ka jinget kristan ke jongi khamtam ngiju akran bahabat ya kita ngitang layu ya kanung ka jingja ka bakham kraw ka bakham he ngi ong bait baka mo nget ba ong ngila im kisi khadu kisi khat lakhat la hajar senam menta ngila yai bot shei bot ya kane ban ong ngila im kisi khadu te hatu kini ki jingja habang ki pet ka jingja lengbau ni khnang jingpang ba ki jingja hatu ki kristan ki dei ban poi be sakata ka jing rai kut ba kini ki la de kisi khadu bat ban shim ya kata ka rai ke jongki ba kenyo bat kani ka perthai nama ka lakut pin pensyai khinde halo kata kubli shibun kong balasuk ya kata ka jingkeli ka badai por bangin ya keren hakani ka por namar ba kam tambe dei ba uni ka jing aitika I kumba ki pendei bet kita ki dak kishin jong kita ki singi ki ba khatdo tin ringa kwa khandiat ya ka ban penpai yangi haka nongrem jing sngo thu jong ka balang kristan ya kita gisngi ki bakhaddo namar kiwi ki niam ru ki dan hi ke jinget ya kata ke bekut kita gisngi khaddo le se nakaliang ka niam khasi ru ki jukren ya ka akhir ka sngi bat kiwi ki niam ru dan ki bakren ya kata te henrei tang ha ka nongrem jong ka jing snu thu ka jongi ki kristan ngi phai sha ka wei ka kitab ka bakhaddo jong ka bible kata ka kitab jing penpau ha ka ba bun sin ngi pe ki dak kishin ki badan hang tu bat ngi pendei bat ke ka bangia kenduk menta hakani ka jinge kenduk ka jongi ngiong kila dei kum kita ki jinge thu lupa ha ka kitab bat kila dei ki singi ki bakhat do bat dei ngayu ha ka jing persang ban batai ya kan ka kitab jing penpau ya kita ki jing tho hang ta bangi yu ba kila dei bet ki singi ki bakhat do ning kwa ban pensyai khandiat ha ka jing puli ka jonga ngam da dei ustad sngo thu ya kan ni ka jing jeli jong ka bible ru kum ha ka theology hendrei ha ka rukam puli jong uri pat ba ubanget haka jingai kristan ngayu iba ban sngo thu pura ya ka kitab ka don kam ru ya ka jing start history ya ka jing start literature ya ka jing start philosophy badru ya ka jing start bangin da pet bahaya ki bajia haka to ka por namar kani kam de ka jing ya thu ita gisngi ki bakhadu kum ka khana puriskam kabada jia sisa ki dakishin haka ta ka por bat la thoru ya kan ka kitab haka rukam jo ki dak kishin ki jing ringdor bat kum ta la dapet benya ya kan ka kitab tang supet ya kan ka kitab ka wei ka bakia let jingmut bet ka dei shu tau number number henriu nang tapan ngi pe kita ki dak kishin ki ba bhaya ngi ban sngo thu henri tongin pe ya ka khubor jo kan ka kitab ka banga ngayu ha ot ka kerani kita ki sngi ki ba khat do henri kam dei pat ki sngi ki bakut ka bible ka kham hikai ki singi bakut kinde ki singi ki bakhat do jong ka jingdum ki singi ki bakhat do jong ta number u bakhamut ya ka jing hapno ka jing syarem kini ki number ru ki di dak jing ken ki don jingmut bha ngaju ong ni ka ni i babon ki bakali ka ni ka bentang ong baling ya pen jingmut kat ni ya ta unreu u ba tho atang si sin ang bakla ka kitab jing penpau palat san phu sin tho yo hunyo bangim ju kham ya keren
Haka kitab jing pen pau don skin nyau teli ki tien jing ker khu suk ya kitam ju ya keren. Ka kambut ya ke jing janai, ka kambut ya ke jing long pura, ya kitam ju ya keren. Dengan pai biang syata bakani ka kitab jing pen pau kam keren tang ya kita ki sngi khat do jong ki e baro, kinde ki sngi khat do jong ka jing dum, jong kata ka bor, ka ba syukur, ka ba le don bor, ka ba le thambor. Ka kitab jing pen pau ka kut haka jing sisa, haka jing sedang ya ki batamai. Di nomor kata ngang juyu iya ka baban shu pendai ki bajia menta ba kita kisngi kila dei ki bakut ki bawai no kalong ka babakala. Nomor kata di ben pai ya ka banganda kenturu ki nong skap khamta mi ki kristan da puli da pusan da pensyong nong rem ya ka ktien ka jong blai. Bangin yu i baka bible ka de ka ktien ka jong blai ka badan ka kubor jing kermen mdei jing pensyap tieng mdei jing penduk jing kermen. Bat ngajus ngutenat ngan penkut bat kani ladang puli ka bible kumu khna man sywangan ya thu ipi ngaju ting ka kitab jing pen pau ko ong la kut la wai perthei manu bam ting kumu khna samla hending dala puli ngai ipen ban ka don ka ka bapernai ngas dang na genesis ka sedang da ka kper na poi ha jing pen pau ka poi sha ka nong ba ka ba krau ka nang yar ka nang pernai ka ka kitab jong ka jing kermen ting akwa ban kentu ban ong ba kinong ngap ha ka ni ka por tungin num sngotu bakla baka bible kata ka kitab jing penpau ka keren ki bakut jong ki e baro to don ka jing kermen namar uniu blei ubala thau udai ru bayai thau thamai kata ka bang sngoban persyai te hoi ko mo pi ong hi ka kitab jing penpau kalong ka kitab ka ba wadi ki balong kristan ru ban ye puli ban ki dan sibun ki dak kisin bat kumta ban shu kampen kut bet ba komentar ya ka vaksin ki ong ba ka dei uta u sign jong umrat klau hnei habas ngap ki babon gi jing pensyai na do no kinong yalam balang bat na ki kinong yalam bat kinong wat dunia ki ong ba wat langi ki bangai nginget ya ka bible ba uta udak unsawan uta no sun cham rak klau unsawan hnei nginget ya ba mentahi kan ka vaksin ki nakapos ka pol pensyai ba dei uta u 666 lan ni uta u hriu te kumta lesing la ban oksin parang relax mo ya ba sipor la ban relax nei ban ngi dei ban yai minot ha ka ban yai pet benia te doktor merbo haba pet kumni ki kristan kumnung la ban penslor ki kristan ban yesim benta nama benta ki la panon kam ha wat ha ki mo ka secular world ki ong mo love your neighbor kani ka dei na ka bible ka ba ujisu ong mo ye ila paramarjan kumba ye ila di te menta ya kani ka free su ki la panon kam ha ka rukom ka ban push lani ban penslor ban sim ya kani ketika te ka e bidan ban ong halor kata ka jing penon kami kani ka freeze om tang ka balang kristan dai daki riu jong ka perthai ru ha ka ba yedei ba kani ketika hoi kata ka badan kam ha menne ka badang kren i ba balajit i ba bali ila ong ba habangin le ya kanu ngin le bat rengkat bat ka jingkit kli kata ka badai bungidan kam bandan ka jingkit kli nam ta kiwe dam di tang nam tai lede bat halor kani ha kani ka singi ngawan hoi ngadei doktor handai ngam don ha ka government ngaladon ka private setting menta tinga kren bet ndai banga ya sya banga kren na kumta ka sarkar tinga shu kren bet ba ngakwa ba kibriukin sngutu ba kam don kata ka jing penbor handai ka dei ka jing persyang jong katanat ka kwat kya lang ba kibor kat ba kila ban pensluri kibriu bakin sim ya ketika namal ba kani ka jing khangdam kelak tatan ne kelak ta kibriu ki ka ban sedang ban mi no ban tre ban kta ban li kamai ban li keji ban li yo ban li hat ban nyak kali ban le to ban le ya kata ngidon kam ba kibriu kindon ya kata ka bor jing ya da ka met ke jongki bat ya kata ka bor jing ya da ngila ban ai leng ba ketika lada kibriu haka setiat ke jongi lada nyopo persen lada nyopo na ke sispa jong ki nong shong shnong jong ke setiat jongi kila yo ya ketika namar kindan ki bamlong ban sim kum ki khlong ki bamlong ban sim kidan ki badan tu ki jingpang ji stom ki balap tlat han ki kamet ki bamlong ban sim ya di ketika wala dam dan jingkhang ya taro den re kindan ki bamla ban sim hande lada ngiyo kumba nyopo persen e kibriu kila sim ya ni ketika ta kalong kum ka jing plela no yangi bangin embiang kum bangiji mensyua
ngin yo yang tu khai ke peteng ngin yo tu ke ya yang ngi mana kan ni ka Wimbledon kile tu ka Euro Cup kile ka no ki brio ki kemen ki sngop ha ngang bang smart ba pe ke Wimbledon ngang smart ba pe football i skoin te ba ki brio ki yo ban ikat bangi dangi long malai chino ro to ta ka we te menta ban le ye kani ka ban shim yang dikit ka ngakwa ba ki brio kin susu ba kam de ka jimpen bol hanrei ka de ka jingkit kle namar ba lada ngam pat shim ye ketika ngadon ketaka ka ngan kloy bangan yebet habang ayat ngiyang siyo syahat sino ngan kloy ben yebet bat ladangan yebet manga ladang dan kemet ke bekot ke bakhya ladang ri go brio biang ngam dan kanu kanu jistama kemet jonga nga lesi ngan yo ya tu ke jingpang ngan dan dak ngan dan shin ngan ya bet kum tu khlem dan kanu ke jing thut ha kemet ke jonga hanrei utu kunyang jingpang udan hapo jonga bat habang kren habang ring mensiam habang penher mensiam umi naka jenhau ke jonga bat ke jingmi ke jong utu naka jenhau ke jonga kala ban pen ma yanu to kala pen mai ki bahyeng jonga lada kidan ki bedang kelung lada dan ki belatemen ki bedan hieng kala ban pen mai gitu te nak ta ka daw kan ni pen shler kham tam yi ba mi na yeng te bas ngo ba ban shim yo de lat yi da knang ba phin long ka jing ya da ning kong shwa yi ba yeng asem le jong ban nang ta ye ki briu ba pya kendo man lakas ni kum ba bang itre ngi kita la da ngang ket yi jing pang ngan le ya ga jakat re jing bang ye bun ngan pen ket kam yi bai ru kata le ya ka e shim yi tika nak kum ka jing ket le nak ta kum ka jing ket kle nam ta ka bha ka mya jong ki we nai perkhat tang yele de le phim man bam chim wat hanrei perkhat chenu phia yang le da phim chim ye ketika bat phim mi chenu ru biang shong hiang hanrei le da phi ha ban mi na yang man la kasngi phi ha ban le ban ye kendo phia ban phi la le si pi dei tang ma phi ba kamai hiang de tang ma phi nong ba saja ye ki khoni ka ye ka sem te kadan kam yu phi ba phin sim khnang ba phin long ka jing da om tang ila dia hanrei khnang ba ka yeng ka sem ji kanam yam jala phi yo pang ba phi kum do ta jing ke thie ko ble doktor ngan phai ba che doktor nongrum ting ye minta hi ka ba kham trei ka dei ka jing sep tieng mo ki sep yo covid khat khandai ru hobo wan ki bi sep tieng te minta ha ba wan ka ni ka vaccine ru ka dang don hi ka jing sep tieng te habang ikum kikistan ngi pe chakak tien ke jo ble habang pe kani ka kentien wat nom sep tieng ka don gumalai spa andre pusan sien ta ka mukta la dangi penon kam ya karu shisngi shisien ha ka shisnem te ha ka baya dai la dangi pinyasno ya kani ka jinge kristan bat ya kani ka jing sep tieng manom sep tieng la ka dai yo ni covid khat khandai la ni ya kani ka vaccine ka epidon ban ong doktor ya kani galong ka jingkeli sha ka basuknan hoi ka dai kumbo phi ong phi hapo ka bible la tho bun sin kerpang ya kani ka kentin wat num sep tieng ngange haka ktien ka jong ble ka dan arbenta ka bangi ngila bangin snuthu halor jong kani ho shobangan ong ye kata ngakwa hiru bangan pediang bat bangan kubul ye kani ka we ka jing ong ko ba we ubriu bom sep tieng we ke ka briu bom sep tieng baro ngi sep tieng la ka long hakanu kanu ka bentaru te henry ka ktien ka jong uble ka ong yangi halor jong kata ka background ani ka context ba ong wat num sep tieng kadan arbenta hakaba ka kwa bakan ong kawai ka baningkong kalong ba ka tin ka jong ublay ka bible ka hikay yangi ka ni kawai ka nongrim ba ublay uday unong tao ya ka baning ba ya ka kendo ka basungusi bun sin ka long ba yangi kum ki kristan ka theology ka jongi ka kom sungthu jongi ya ka bible lani ka tin ka jong ublay ka sedang syuan na ka jingpen im te henry ka ktien ka jong ublay bat ka sedang syuan na ka tu ka kentien ka baong ha ka ban mening kong ublay ula thao ya ka beneng bat ya ka kendo te ka bamut ba ka doctrine jong ka creation lani ka jing thao ka jong ublay ka de ka bening kong ka bangi de ban sung thu te ka bible ka hikai ba ublay de ula thao ya ka beneng bat ka kendo ula thao ya nga bat ya phi ha ka dur ka jong ublay bat ki baro ki bangi ngi ui kata ka de ka ka bening kong but shu habangi ngi ui hiru pakum ne phila kta phi ong ba ka kren ka ktien ka jong blai baladon ka jing ja
hakaba ka jing ye dei ka jong ubreu bat ublei kalaya kenyo namar ka pop ka ba ubreu ulale persya ya ublei te kata ka di ka wei but habab hi yu i kata ngidan hiru ban kren halor jong kani ka jing shisha ka bangi i menta yu ni covid-19 ka ba menne phi ong le se ka di ka jing lusha ka jong ubreu hapo ka lab ngi ong hapo ka philosophy ba dan kebenta bengin sunguthu ya kajing shitom lani ke evil and suffering haki artli ki benta ka wei ka natural ka bengi iling bau jumai habawan ki breu ki yap ki du il ki jong ki jing im but shu ngi iya ka ni ka covid-19 ka badai ka pandemic silent sar ka pertai borok ka wei kalawan ra ya kajing pang kajing shitom ya kajing yam kajing linyar jong ki babon ki breu haki babarok ki benta ka suffering ngiyong katu kadai ka natural kiyong kadai ka ba umdan menu bale tambah ndre kadai ka natural evil te ndre ka don pat ka moral evil ka ba ubriu ule sniu para briu ban ngi i kumi ka corruption ka bam sap te kata kadai ka moral evil hakan ni ka covid-19 kala dai ka combination jong ka natural but ka moral hakaba ubriu lalu syalang hendrei ngide ban sutu ba ublei pan ule kumno hakaba uan ra pat ya kajing penkhia hakaba ong what shape ting kalong uan ra ningkong shwa ya kajing penyesuk kajongi bat ublei ho ngala ban yo ya kajing pang covid-19 ngala ban du no ya la kajong kajing imru henry kamut banga ngala du nama kajing ong jong kaktin kajong ublei ningkong shwa habangan penkhia ya phi kabamut kajing penkhia ya kajing im ka kenjaman sim kabamut ya kajing ya dei kajong ngabat ublei te kam da dei e ban pen khia e phinu covid-19 lanin kini wei pat ki jingpang gi bawan ra e ka jing shep tieng ba phin do no e ka jing em te henrei ka ba ar pat ka bangi ngi de ban so tho haba ublei ulo ong what shep tieng ka ba ar pat ka long ba ngi dei bangin ya ka jing start ba ka jing shai jong ka ktin ga jong ublei ka ba mud ya ka tu ka ba menne ngi la ya ban baro laingut habangi e kren ya kata ka jingkit kli kajing small thu kabamut ngimde banle pathar ya la kajong gamet lani ki lat ki bangidon hakmat jongi kabamut ngide ban irresponsibly kabamut para brio hayeng hasem bangide ban buram mo ya ka an bad ki kiwe pat ki benta ki be dei ya kata tile se hakani ko wei ngala ban rem hakatma jong kajing yele bu ni kunya jingpang lani kiwe pat ki jingpang mde tang yu ni te henre ngide ban so thu haba ka bible ko ong what shape ting kabamut ba ujisu ningkong e uklemwan chani bu pen khia yang i hoj ne ki jingpang ki jing sitam ngi pule pen khia te henrei kaba kongsan e ladangi mesya kata kabamut ngila mesya ka kubor jong ka bible kabamut ba ublehi u i yang i hadu kata bu ayu khon marwei jong u bangin yo e ka jing em ka bam jukot ba ya dei pat u blei u kupa te kata kalong kaba kongsan yang i bingin snotho te hakawei pat ka benta ngide bengin yaj pat da kajing tibrio tiblei mo kumengi juong bat bengin shim yakini ki bengi ui hikmat jongi kum kijing kerku lan nginde yaj husiar nginde yaj tibrio bat kumjur ngit penen kami kijing mut jing perkhat ki jongi ha bengi dai bengi shim ki rai ki jongi bat bengin shania hu blei da kajing duai dai hubli shibun doktor nam ta kata tin ki jong phi ngai scam hi ba mo ngi kum ki banget hingi nget ya katam dai tang hakan ka perthai singi hindai syakata ka bobom jukut ka bangi nget kata ka jing penthamai kum ka bible ka ong ba kan ni ka boput kan sakup ya ka bom put te kum ki banget ngi nget ya kata nekat bangi dang don hang ni tamut ngi don ya ka assignment ka bangi dai ban le ban ngi kwa ban yi pura bala bangin la man pendap ya kata om man luti no da ka jing long jing bom kit kli ka jongi te syabangin penkutan makapol kala biang tin bakhadu ngan ong iba bisar hek menai to kuman penkut ngasukwa ban rap biang ya ka iga bafila kali Dr. Balajit mene ka benta jong ka balang kinong yalam hakani ka por namar bangalong ruknong syarai hi balang ni bangadon ngasngo baka jingkit kli ya ka balang bat ka benta baka don kalong omban penbor ngai laki jongki para bangai ngam shim la penbor da kumno bakin shim ne bakin shim hendrai kabalang bat nakaliang kinong yalam hingi shim ya kawai kanong rem ba katak deban pensyai ngi shim ba ki parbanget ki jongi ki pargestan jongi ki ba shim ki la perkhat ya ka babha tamadon ru ki bom tre ban shim ya kuni tikaru ki perkhat ya ka babha mde ba ki perkhat snil ki dun ka jingmut ka babha ya kiru taka i ka bangi persyang ban pensyai kalong mangi na kanong rem jo ka jinget kestan ka i ka bakham bahaya ngi
Hatu kandai tang namar bakan bha ka met ka jonga. Hendra ngi yang haka wei ka nong rem haka jing pensyai ka jonga shimet ru yala ki jong ki parbanget ki bakeli ki parlok ki samla kham tam ki ni ki sngi ngapai sya ka e ka ba ka hukum ka ba ka khtin ka jong blei ka ayangi. Bat kata ka dei ban i yala di ban i upar marjan kum ba yala di. Ladang perkat e ka babha ka jonga ka badei kin kata. Hendrai to kata ka jing perkat na ka benta ka jing bha ka jonga ka long na em ka jing bha yu upar marjan jonga pat. Tinamar kata ngakwa ban penkun bangi nakaliang ka balang kinong nganget kinong yalam jong kanu kaniam ngili ban yang hakanong rem omban penbor hendrai ban pensyai ka jing sisa boleh shibon. Jadi kublai shibun ni kapor ngi sotenat e belayo e kani kajing ye kren ban pensyai kindiat bat ban yat tai kindiat halor kani covid khat khandai kajing ye bat ka tika ting ai kublai Dr. Merbo Dr. Nongrum bat kumjut ru iba bishar hek nang benta kapor ka jungki bat kumjut ni kapor ai kublai barok ki parlok ki bapet ye kani ka program ba hadu bangindai syambiang ha ka program Dr. Speak kublai phi barok.